ubaar hima ban sing syar tang ha ubalai jing iba phin ai tang ha ubasa ban yang la kadau jing ibang do kendang jing ibang do kendang jing ibang la kum kadau kendang jing ibang la kum kadau kendang thì nak yang sini kabang shoot bade kabar kadai tang ka music video kabai kerteng dok kendang kepada exploitation apakah kadai ke jumpi ta kawai kadai jungi absan trik jong ubnai September lada pelai temen tak kalang lai tayo ti ke jingmut jong kata ke jingroi tentang dak depan pelai ti kadai jingroi dok kendang kadai biong dok kendang kata kadai farsi jong kabha kadai singular belong tang kawe ti kadai ka music video kedan tang iwe actress kadbai ki puran occasion rang kiteng shot mak dan sound ti ka jumpuan do kene ka long ba kumungi set om ubreu ha ka jing rumah ne ka jing post new poilut ki ka bha bas new useu ko bai kata ka dok kendang la ne ta ka bha ki la yo ande indah kendit pede poi tang ka jing ang lengo na mar ka di ka jing mudur ka bala syubudur ndak ni kisun ram tenre ha ka jing mudur ka jong ki useu ko bai kata ka bha la ne kata ka dok kendang ki la yo tenre proses ka di tang ka jing mudur kata hi ka jing mud jong ne ka music video nomor ngaku ai ban ai ka kentin ka ba khampla hi ladang ai ka kentin ki ba balong long no general mud barok kim da suthu menta ngai yiki kentin khasi jongi ka asdang ban daban klet no ki kentin la de yim ken mau te don pade ki ba negatif ye kene ka dok kendang ladang i phai kene ka dok kendang negatif kam ka don pe nyaman ka kentin negatif but positif ada si samla mentang yong honey ladang i perkhat bha kau ngap deh nih, kau ngap. Tiladangi perkat bah positif kabiang ladang perkat negatif ngap kadon kabangam jeliu nak tapas niu. Tenrei kain be. Ya kena kebenta ngile nak tak kabah. Bat kene kadok kendang kabe ai ne kadai kabha. Jadi nak tak ada masa ai nang kene kabha dok kendang. Ti ngakarpat di ki perlap bompat yo i kene subha ban ya le syaka YouTube channel 2D2L Entertainment pin sampai je kan music video ke ba le se kalong ngala banong ka ba khamplan ke ipat ka dan hadu southly ke jinglong zoka ko i ka jingsha ka dance ka bar de story ka belai ke comedy bat ngi la use lang ki concept ha ka te kan do ka view ju kata ka jingroi do kendang kala ka view ko i kalong bangi dang shle ka channel thamai bangi belai je kan ki dang yo tang 6000 subscriber mo tin rei ka basuk comment pade kalong ba ding like te yo nilai yo menta lajan poi nyo subscriber bat ka view kala poi like spa menta like spa stem oh like stem like spa ke like spa sampo ke kabiang kat kum ki komen bun bayarot ne bun kat kum ki komen se long isu yo men sim ni namar ki bun ki boong ba ka kani ka music kala pher ne ki we music video bat ngia page long kum ki comments ki ong ba kala long kum ki Bollywood ba kalong phla ka kum acting ka ong kalong phla ka story nang ta kilai jingiro ru na kamta kajongi rei na kalian kajongi padeng ngim padhun tang ka tei ngi dile hiban kampen setama cucu na kamta ki nong pek kai ti sai sim ka perpadi fi ki bompat yi banyak pek ye kene ka music video dok kendang kumjuru ya ka short film ka belai kerteng ka sedia na ka 2D2L Entertainment kadur jeng piti pibit yano durkman jeng pi kumizo bunsin ya pinga syat ya kendu mut ban kren kamet ka kyu nyuru ubas tang pen shopik man shinrang baro ki fel rem ka bet kum model usnyuru ubas tang pen shopik mar shinrang baro ki fel rem ka bet kum model Jingi bang do kendang, jingi bang do kendang, jingi bang lakum kado kendang, jingi bang lakum kado kendang.